Haka solar system kepertai jongi kadetang kawai kabedon jing im. Ngisa hapo kepertai henry bon nangipat bangim tip shipang kane kepertai kabangisa. Teparlok mentakasni nganyetho epi kitop santeli ki fax shipang kepertai ke jongi kabaningkong snem jong kepertai. Hato pitip ba kepertai jongi kaladap $1.1 billion snem. Kamut $1.1 crore snem. Hooj $1.1 crore snem. Hangne pin perkhat ba kumno ki scientist ki la ban khen ya ka snem jong kepertai. Te haka science ka don ka wiki concept ka ba nikot ka radiometric dating but dakanehi ka teknik nila banyo ya ki snem jong ki mau ki deng bat shakman. But dakanehi ka teknik ki scientist ki lalap ya umau ubala slem do ubala don daka $1.1 billion snem. Kabaar temperature jong kepertai hato pitip baka average temperature jong kepertai jongi kalong kumba 100 degree Celsius henry don ki jaka hapertai baka temperature jong ki kahe bha banya ka normal temperature jong kepertai haka shiphotarik ujulai khat thandai spa khatlai Death Valley USA la record ya ka temperature ka bahe do ka badai 100.9 degree Celsius but dangi kren shipang ka temperature ka barit do kadai haka arpoi tarik ujulai khat khandai spa prapulai Havos stock station daka badai minus prapukhandai .r degree Celsius kabalai haka wei kapor la junge ba kepertai kadai ka center jong ka universe ki scientist ki bamenshwa ki shek perkhat bat ki ngedru ba kepertai jongi kadai ka center jong ka universe bat ki wei ki pertai ki ut keleng saudong kepertai ya kani ka model la jukhodru ka geocentric model ka basau ka rotation jong kepertai kala nang suki hooj kani kadai ka fact ba kepertai jongi kala nang ut suki kat nang yaj kapor dangipet ya kadi acceleration grade jong kepertai te kala long khatnyau millisecond per shispa snem tangba balai ke speed jong kepertai kala suki namar ba ubanai ulanang jengai sho kat ka lai .9 cm per snem namar kat ba ubanai unang jengai na kepertai jongi kepertai kata kanang suki kabasan revolution speed jong kepertai ni baro ni tip ba kepertai ka syang keleng kasni bat ka speed jongka kadai laipo kilometer per second hooj laipo kilometer per second pidai ban smoto angne ba omtang kepertai ka oj henry kapen oj ya phi bat yangaru tangba ni pat nimki re tang khandiatu amazing ong takadaw kepertai jongi kadai ka ba toftam na kani ka solar system Dapi snow bang ban tip shipang ki facts subscribe but like ya kani ka video khanang bangan wanra ya phi kum kini ki video shakman